pangi pai syakaneka gospel ka bamentak sengi ujisu pun koit ia uneu rangpa hakiwei kiwei ki jingjah ka gospel ngi syayu iba kiwei kiwan ban pan jingiram na ujisu ko kenrat mo sengabha pen koit yanga lane konong hikai bat kum tater ngiyo i haka gospel bun ki jing jia kiba kiwei kiwan ban pan jingirap yu jisu kitip udeu nong penim udeu nong pen koit ti kiwan ban pan jingirap na jisu henrei hakane ka gospel kaba manta kasengi hakane ka jingjia kaba hapok kane ka gospel ngiyo iba ujisu hi dalade ulej ban keli mo pikwa ban koit teu tau bapang ong korang ba umdan mano ban pengam yanga hakane kapung haswa bakane kapung haswa bangan ngam ladon bapen ki tena kata kadau te kejingjia kelong ba une ubriu uladon hakane ka jaga hadu lai po prasnem ula ap kemi lenti baro sikata uklam yo lat haswa jeng uladon kibriu te kai kaba jia kelong ba ujisu lapen ko u te kadai arta dakas ni sabat te katkum ka dustur kajing ken jung kini ki farisi kadai kasngi kaba hakani kasngi umsya wat banra ya uslia umsya banra ya ki hakakti kata kadai ka na kata kadau kini ki farisi ki wo dau lani ki kem dau u mano bapen ko me te ma u klub te ong dei udon we urang ba henry hadin kata mo ulai akendu biang jisu te ke ka ba ka gospel ka khot ka wer yang ai pi kalong ba ha ka jing im mangi kum ki breu ngi don la ki jing pang jing stom mo la da kam de hakamet hakamet sim ha ka jing mut jupar khan kumang ong pi si sit pat ki don ki benta ki ba ngi ki kerpat u jisus nge bha pen ko yanga henre hakane ka benta pat ngi u jisu hi dalade u keli uwan bat u ong ya u pikwa ban ko te klempep haka jing im jungi kum ki breu ngi kumbang oi pi ngi don sibun ki jing ngi don sibun ki jing jenjar te u jisu yo i teng ngi du jing kermen teng ngi syam jing teng ka jing jungi ka telor no henre wala ka taru u jisu uyo i ya kini ki baro na kata kadau wan lap lai pu prasnem une urang ba ula sya jing te jisu ru klempep teng ngidu ka jing ngidu ka jing kermen te reu jisu uyo i ya kata ka jing ka jung na kata kadau ma uhi dala jong wong pikwa ban koi te konmen ku para bait kadai kantam kan ka porlen ka bamenta ngi kuslai ki jing ngi kuslai ki jing jenjar ngi don sipun hala ki jing ngi kedo re wala kataru uji su yo i kata te ka ba kham kongsan ka long ba teng mo teng ilong ka banta ka baan ngi iba ki don sar ki we pat ki briu ki balong kum ki farisi kala bande yanga kala bande ngi we pa iwe mo ngi hooj ki an ki kanun ki arab ingi kumnoban penbit penbiang naga benta ka jing long hapok ka imlang salang kite yang ini naga benta ka jing bha hare ka ka basnusi kalong bakine ki farisi ki klat ya kane ka jing la bha jung jisu kilayu iu ne breu la lai prasnem hare ki dang bu jing kelima no bapen ko ya me tengi ru bunsin teng kajia ya ka jing im jonga kajia ka jing im jungi iwe pa iwe mo ngi la perkat tan ya kita ki ya kita ki kanun penghihaban pendep henry ngi klem don ngadu ka donor kumbalong maki ki bat bahaya ka ain tangba kajing ya dei kajing skoku kum ki para briu kaduna na kata kadau uji suu penko je hakasing sabat tekat kum kajing kenjuki usya bandra ya uslia umsya bandra ki kadai kasngi kebakim dei ban penken dan na kata kadau kalong persya ya ka jinghikai joki tengi iru haka kitab jo profet Hosea kalau nang keban riu la dangi pule ngin sayu iba kubno
uji blay ukren ngakam kwa ya ka jing it ngakam kwa ya ka jing yai ma ban ya ki jing kenya mo ngakam kwa ukam wong ngakam kwa ya ka jing it ya ki jing kenya jong pi mo ngakam kwa ka jing isnei ya ki jing kenya jong pi tena kata kadau ka gospel ka khot ka weri ngai pi kumno bangin yai persyang ban sutu ki par briu wat ah padeng ki jing uji su yo I udon bat ukhot yang abade pi te ladang I phai biang syaka sam keba no kasam keba ar pusau ka khot keba lana bakla ka dei kasam keba lai pusau ka khot keba khatra keba ong utrai udon hajan ki bapa donut bat ubasu spa ikibas dot mensim te kane ka dei kapen isai kedar mo wat ah padeng ki jing ki jing sitom ka jing im ngi ban ka ban ningi reklem pep uji su uyai don u khot bat uyo I ya kata ka jing reka syong hanga pi bangin nom de bantu jing kermen bangin mo khamtam kini ki pusngi ki bangi rakhe ke porlen tek tengi hoi de bangi lej de bangi rakhe ngi rakhe tek teng ni klem rakhe na du kaman sim lada mangi klem rakhe na du kaman sim ni klem le ka ek isya na du kaman sim ka shulong tang ka rong hong lane ka shulong tang ban pendep rukom mo ya kata ka ain ka ba ka balang ka bu ingi te ladang ilong kumta klem pep ni klem ai ka ek ka ba ka jing im tena kata kadau konmen ko para bait tu ni persyang ban kmiit ila ka jong ka bensim ngin persyang ban sekuthu ka jing dei ba syam tang ma pi rei ka jing im ngidon iwe pa iwe wat mangar ngadon wat mangi iwe pa iwe ngidon tengin ni persyang uji su yo I kata ka jing na kata kadau ukloi bat wong pi kwa ban koi te khot wer yang abade pi bangim dei ban du jing kermen ringin dei ban yai persyang ban syania bas kema ka jinget kenapa jing long kristan jongi kan wanra ka jingger khu kenapa ki ba ya kendu ka jing im kin long ka jing kermen kenapa ngindai duk yai long barbor ki kristan ki ba shisha en ya ro Jesus Christ